Laban kedau hang ni bai Kongres Mary Karpuri lali penyeso syaka arpa haka arpoi tarik ubnai bala dep kat ba uba James Seliang ulai don bentalang nadu basdang haka sngi bala penka ya kani kenhun banlet yaso no syaka kuda bakilawan pai biang syaka arpa dak ba penpa yo kanong rem bagi don kejingit clear ban syakri kamba ya kejat benriu ka arpa ka badan menta hadu khan rengut ki MDC kilaya kendo Hinin kemiat hayang uba met ba lingdo ubala syajir ru kumu chairman bat uban yalam thema ya kani kenhun bat penpau ba kelinti ya jongka arpa kanyai biteng tat hadu bandakut kani samai trekam ka badang sa saus nem kenti habakali hatu kani ke juan phai byang jongki sya ka arpa ka DNM ke jengset kala ya ka PDF ka ba ila don menta banya thaulang bat ka kongres nakaliang i kongres ila penpau ba ka ka ba ila le ka dei ba ila le da ka jing songthu om ka ba set kala ya ka PDF Uba James Seliang haba benrap halor kani ke jingkala din terai biang syaka arpa ulaya thu baulaya don bentalang nadu basdang bentau ya ka arpa pada ka jing bakala ka jinglong beriu ulami no na kani ka kenhun ula penpau ru ba lemba ka jingwan so jong u ba di kongres ya ka arpa ukan man bakan don ru ka jing penkala no wat ya ka kerteng jong kani ka kenhun ula ong ru ba udon ka jing syanya apo ka jing elam bathma jong ba met ba kumunong elam bathma ban pet wat ya ka jing e ki pat ba ha ka tahan kaput hadin ka ba nakaliang ka jong ki members jong ka arpa kita do ka jing kendo no but mga yo ka feedback ni ki baro ki jong mo kumong no tingas ko ba kaladon ka jing rai ha pedeng jong ki members baro ko but bakila realize ro kita ki ba se ki ba ki por ki balale kumong no ki don ki jing bakla ni hang pai ni kum ki brio tingis ko thu ba dei hi ban yama but ngasngot ho hiru ba ki members jong ka arparu ki don kata ka jingtrang ka ba kidang yai tre ya ki ba lade kular nadu ka por ka perform ya ka arpa tika pelong yang ka ba le se ka bangan solong secure biang sa sisen pa ka bangai ba ka ta ka jing teli ka lawan phai biang ha ka arpa ti nomor bangaru ngadon kata ka jing one ka jing smo hangamo kumong no ki ki tayo bangasngo haladihi bangasngo baka arpa kadang may beteng bad kang may kaban ay ka syakri pada ihade halor kini ki brokhod ngasngo ba kung kabihi iki feelings kila jong ki bangadon ro lese ngamde banong ban lese bansu nong banum shimpi ay ki feelings mo kung ki bring idon ki jong ki feelings ki no feelings ki bawan ki conscience tengah semua bakan ni kiki brokhod lesi ke jingrai ke jong abiang sa sisin kalong ka ba lesi ngindang na pa netre kham ha shu bad ha ka jingalam ke jong parit lesi chalong bakin nag kila jingro iba met ba na tengah nget ba kani ka kenti ba ka arpa kan yai ne adu ka bakut kung makalam hinado mansuahi nado bangajop ya ke eleksyon ru apa ini kong ru sa kani ka regional party ngalit ba niya dulu lang kecingnya dan lang baru kini atau por ngumpat itu iwi ini kalau mak kecing lang buat barit ni ngobrol di pos itu jadi natu boleh sih kecingnya lang brio itu ni jing ibaklak ni kasut kami no kecing mi no kan arpa tengah lagi kayak apa kami sampai bang bah ansakri ya tak suki kami ansakri ya cat brio ngomong bah ngakwa ya tak suki ani ngakwa tak kabor hari ya pej kayak pengila anta dengan syakri ka cak berit kadi kata ka ba Ahmad ka jonga te kajingi ka jonga minta na PDF ru umne ba umba ngai ba ngai isi ino na ne bangandon daw no ringam sim daw no ring akwa bang bro si kata ni lai i po konsol jungi labun se lalong beki om da drama tengam pas kin kan no anta tengah kwa kani mata kum kajingi keren ka ba ngai keren mene ka jingalang jungi ru ba umba ngen penne bit nani sakmat ba ne bino asno kani bangin ay bigi sakri ka ba uray pa karpa ka di tan yaki regional amar ni mata anut ki independent gila include lang ni demand change ni happen ay change mal ba gila don sa anut ki independent we don kam kata maaf aku kalian kalau hipor balik misalnya yang ti kikam kido jid ko ay ndai kene kalong ka khubor si pai ba ndai long kawai nei bui ka thong na ta pendep ya jang anut jupai ba lemba kani ka apa bangaya sing nadu ka basrang mandur ya ki ka ba ka banta ka jang anut jupai ba ti negasi ko bangilaya perskam ru
yai ba med ba iban sa ibu jeli aja aku museum pada masa lalu zaman Jakarta tinggal sobrang tekan ni begini kiki kilong tang artli kijing kento kijing keno tenten kimi kalong lakade ban penpat penpra kade ban tesong bar kani kesengi ngajit ya ka ban tesong uban ya kelet no kiki baro forgive and forget Policy. Kila banai insurance kata bolong bakanim tasi kelakut nak kajing apa jom ka arpa. Kadkum kajing long jong kajing ya donang rekat ani sengi namar pi ke ka bangko manoi pi kalong ba ka arpa kam don iya ida kumai pat kadon tang nong rim bagini perlu lawan ban scam ka arpa ru kade lawan nong rim bangi scam itu bangi lawan nong rim num don ke kajing kerum karam ni seman ni nam ta penbahai ke jaban rim kajing convince kalong takat ni desi ngipe yang bepun gisnan gispu lai tali gisnan bayan jing ijengai jongki we part ki parlok da guburom kita ginong mikmat lagi di amali MDC bonsing ki ijengai san sinem ka spos na kumarsawan mereka ni ka pelongi menta ngi ya kau ni ka menta nomor ka benta ka jong de pendek ya kamram ko menta ubat met ba lingdo habat pen pau lo ka jing simti ya ka kam nong ilam ka arpa ulong ba uklem simmat la ya ka ka kam henrei gade ka ba ula puson ba kum unong yalam ulong ba kani ka jing yalang ka lapen scam ba ka arpa kan yalam ya ka isi hadu ka bakut jong san snem ka ka bangingi le implementasi wat nadu ban sajain kila ya propose le kren rei ngam simpalap dia na ko ban yu isi sha hangnu bat katnu kita ki parlok MDC ki badan bat rengkat wat ki ban yawan rengkat ban join rengkat bat ngiru na kaliang jong ba James bat kongres ki bawan ban yete ban ka bangai ba ka jing scam joki hakanung rim hadin bangilaya thir hadin bangilaya tai ba ye ki jing ki bangi kendo haki puak ngidon lagi jong ki party antai ngidon lagi jong ki binding ki bangidon na ka jongi ndrei menta kan ngasngi ngasuban ong ba hakabede ba ka party ngiburom ki party ki bangidon mangi ndrei ka menta kasni ka bangi kalong ba ngayi ba kadon ka recognition na kalian jongi kum ki MDC para MDC nukong suwa kum ki individual kum ki brio as a person kata kalau ke banengkong ka badon hakmat ka bangaburom iba James ngaburom kum ubrio kum MDC ba James burom iba peniang kum ubrio ndai kum HSPDP kum ubrio kani kalau kawai ke badon kam ha ka bangi di bersutu namar tenteng kawan rabun ki jingi kulma namar ngidon lakawai ke jumut ke bangi ni apai laka jong berhenti teman tak kasih ke jingi lang jungi ni ngaso kalong very convincing bah bat kalong ke ba so scam bah nakani jonga ka bangam so bandon jing artatin iru haka beri bat ki saus nem ki banangwan ki bangin pendap ya ka duty ki jongi ke bektida ben set ya ka duty ki jongi kum ki MDC jonga district council dada PUE ya ki number game PUE ki number game ngidon khatsau mensua ha ngahir khatsau handril lalang ngimdon kata kanong rim ngimla ban wan biang kan kata pila ban guys kan ubnai nak jong pin rei ngi we are looking for long term ngan hab ban sutu ke ke bau ni urang ba mi namau la sumi lendat ngamla bangan su pet tang jorong macu tharai bulong kum ta ngan persang kat bala nak kalian junga bat rengkat bat kini ki khat sanut bangin persang nak kalian jungi undai tang yu wali ki we ki perlok ki balong like minded haka ju ke platform haka ju ke komperkat bakinwan bagi nyetel kat bangi nak bantah kini kisah usna bilang saya Aduk kan kai pisu scam la sai kan poi ko por simpati kam aduk kan pisu scam la nang Pafin la ban penun ya baro. pi ke bang ngakwa bangan ong ni kalong ba ngin pe ye ke jingdon kam ye ke jingkwa jung bre ban penhun don bala don bala penhun ban no mo ngape ye ke jingdon kam ke jingdawa ya unu ya kumno ba unu bat ngaso ban ong ba hang ni ha bangi kan kan sini bentar ni apa undang je kan portfolio iru
Ka People Democratic Forum haga jingelang ga balong hene ke janmien kalapan pau batat adu menta ki pajo pediang ya cimpentip setia ba armut ki dekot kila ya kam shushu ka kenhun ki MDC balai lam da Congress ne kesngi kila i batanga ki kot kubor ba armut ki MDC jongki ki lephet no balai phai sha ka All Regional Party Alliance ka kenhun seng reulum bayalam ya ka bor senchar ha ki CDC kinong elam ke PDF ba kenthop yo ba piti sau khumi ba ba penchkan sim kalapan pau ya jinglengo alor ka jingkalarai jong te ki armut ke MDC bakan top ya ke MDC jong kanong shiken ke Kongres Mary Kharpuri baru ba James Siliang MDC Kamawati kinong elam jong PDF kila kenoru bakate ke jingle jong kite ke MDC kami hap setia ka katkum ka kedan nong mi khmat bala jit dopat ba ban kala klik torong halor ke jing phet no jong kite ke armut ke PDF menta kalarai ba kanyai ne kum ka kenhun liang persya hapo ke jingelam jong ba piti sauk me Kalian jungi ke PDF officially yang pada jing tho e lagi de binan tunti let's say pada kelado nak kalian lu in haban ai da jing tho wa shai shangi kadang bagi sung thu ya ka jing don brio People Democratic Forum nama ko bagalong gitu gede gitu khot bapura jong ka People Democratic Forum la sign do ya ka proceeding jong ka forum ha ka ba gede gitu khot bapura jong ka forum ya ka sunu baga ta jing ka ndo juki men baga jing premier ka bor ina ma kulti ya jing betip official lagi ya nalangi ka People Democratic Forum ilong gawai but idong ke jisu jingmot but niya telang bari no goi na taban trei nam baji bi biang joka council ang te board councils kani ke jing long konjakai hantai kelak tak sisa ya ka ha bubun balang bakani ke ba ma galong ba yo kan don ke jing news team jing ba jing di councils